Kikubor ki babania. Umentri rang bado keri Narendra Modi hene kesengi ulakan tho ba kirukom trai kam ba pensok ya kinong bai tingka ka perthai kelawan ra ya katnat penmi kam bam hakari kam shakliar. Haba plia perda ya ka World Food India arajar at pulai ka ba ar hanong ba Delhi umudi ula banjur ba ka jingbon ki jat jingbam ha ka India kalap long ka jingyo nong ya kinong bai tingka ka perthai. Ulo ong ba ka jing penbiang bam ka long ka we na ka jing e ba ka perthai ka yakendo ha ka spa snem ba arpuwe. Ulo ka dawru ba ka ne ka day ka kabuksiar ya ki padang sedang ya ki kambam ki kam bat ki company ban ya day bat ka jing penmi marbam bat ki India ka lanang ra ban kenjo ya ka jing kiu ha kitnat paper ha ka karkhana penmi ya ki marbam. इसके लिए हर स्तर पर महिलाओं को कुटीर उद्योगों और सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को प्रमोट किया जा रहा है।